khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki pulit ka West Garo Hills ki la wanlam ïa u MDC ka Tura u Bernard N Marak ha ka kali bulletproof ha ka por ba la leit rah ïa u sha ïing bishar ka sngi Palei ha Tura. Ka jingleit rah ïa u Bernard ka long hadien katto katne kynta ba ki pulit ki la wan kit ïa u sha Tura na Uttar Pradesh hadien ba u la shah kem ha ka sngi ba ar. Ka jingkem ïa u Bernard ka long hadien ka jingleit khynra ïa ka Rympu Bagan kaba don ha Eden Bari ha ka sngi Thohdieng, ha kaba ki pulit ki la kynnoh ba u la pynkylla ïa kane ka jaka kum ka ktem na ka bynta ki kam awria. Lah ban kdew ba u Bernard u la kyntait ïa ka jingkynnoh ki pulit ba u la pynlong ïa ka Rympu Bagan kum ka ktem awria bad u la kynnoh kylla ba kane baroh ka dei tang ban pynhiar kput ïa u.